sau sni kilaya kisni kiya jong jing syat khan uba adan basaya mai dei ka ying ka sam jong u ka yang teli pat ka yang ru da ka masiam ka jing man ba ka khmat ka pu sam khi manta ka step ki blon jo ayo uba adan ki kan thup ya imei jong uba adan ikurim jong uba adan ba langot ki khun jong u ki balawan ha te ke jaga syat khan jong uba adan om da kan ko ka khmat ka ba idiaw dei lawan da ka khmat ka ba pu sam khi khani ka jingwan ka jok ki le yo i ba kilaya kran hi si ye sistem bala iru bukile dap da kamat ko pu sam khi kaliang jong sama uperta boda ka te jaga sumla kwa wat bentuk iki dan di banyak kran bagi kun ti na bala kirim jong ba adan lan bagi bagi dan si ye sistem ka te jaga kori te brio temple manupat banyalam ya pa dang ban long kun swen halaka jong kari balai ngindam khosim hagi mender shisngi long shlur ba arden yaki klaw barben dei satang happy ni dan kacing kermen Shanka